Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Haduh katne pynpaw u Angel Di Maria bad u Alexis Mac Allister hadien ka jingbym don lang u Lionel Messi ha ka squad jong ka ri Argentina, kmen u Alejandro Garnacho. Hadien ka jingbym lah u Lionel Messi ban mih madan ïa ka ri Argentina ha ki artylli ki jingïalehkai paralok, kata ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka El Salvador bad mynta ka step ha ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Costa Rica. Kumta na ka liang ki arngut ki rangïalehkai ba paw jong ka ri Argentina, kata u Angel Di Maria bad u Alexis Mac Allister, ki la pynpaw ka jingsngewdiaw ka mynsiem halor ka jingbym lah u Lionel Messi ban mih madan ïa ka ri Argentina mynta ka step namar ka jingmynsaw ka jong u. Bad haba u kren lyngba ha ka dSport, hashwa ba ka Argentina kan ïakhun pyrshah ïa ka Costa Rica ha ka jingïalehkai paralok mynta ka step, na ka liang u Angel Di Maria u la pynpaw ka jingsngewdiaw ka mynsiem halor ka jingduh mih madan u Lionel Messi ïa ka ri Argentina. Shuh shuh u Angel Di Maria u la pynpaw ruh ba ka long shisha kaba best tam ha ka jingim jong u lada un ïoh ban training bad ban ïalehkai lang ha ryngkat u Lionel Messi. Bad na ka liang u Angel Di Maria u la kyrmen skhem ruh ba u Lionel Messi un sa ïoh ban ïalehkai bha ha ka Copa America mynta u snem. Bad u la ngeit ruh ba kane ka jingjia kan ym jia shuh kumba long mynta. Bad haba phai sha u Alexis Mac Allister u la pynpaw ba baroh ki players mynta ki dei ban phai khmat sha ka team na ka bynta ban ïaleh ban pynkhlaiñ namar ngim don ïa u Lionel Messi u rangïalehkai ba tbit tam. Shuh shuh u Alexis Mac Allister u la pynpaw ba baroh ki tip lut ïa kata, lada don u Lionel Messi ki team kiba ïalehkai pyrshah ïa ngi baroh ki tieng lut. U Mac Allister u la pynkut ruh da kaba u ong, hooid ngi don ki players kiba paw kiba ïalehkai ha dewbah Europe, hynrei kam long kaba suk ïa ngi ban ïalehkai ïa kaei kaba ngi kwah. Hooid ngi kwah ban ïaleh ïa kaba bha tam, hynrei ka team kaba ïalehkai pyrshah ïa ngi ka long kaba eh bha mynta ka sngi. Bad haba phai sha u Alejandro Garnacho uba dei u rangïalehkai jong ka club Manchester United mynta ka step, u la pynpaw ka jingkmen kaba khraw ha ka jingim jong u hadien ba u la ïoh ban mih madan ha ka sien kaba nyngkong ha ka first 11 na ka Argentina national team ha ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Costa Rica kaba long mynta ka step. Te paralok, tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.